kajing kai halor kajing dwai kalajaru bakat ba ujisu udang dwai ha koi ka jaka but ondo lo wai no win kisanan jugu lo ong ha u ko try to hikai yangi badwai ko ba yo nisru le hikai kisanan jugu Lucas katway kadikat ka baningkong ha ka ba miningkong jong ka spots den kajing hikai kanyam jiu kajing hikai ka tas memberin klon ka aka ka ba ni pele jingmut ha unong hikai ba ukna school ne inong pele nong hikai ne kumut rabi ukendal ba unong penyan rabi ha kawai ka benta kumut unong hikai ni unong batay ka ay ne ka hukom jong jiu ba ukna school ne inong pele hang ne kumut unong buat lani usendra kumjuru Yohanes ni Baptist udah lagi sendran ni kidong muncul Matthias kendai kasau kumjuru ki Parisi kidon ya ki sendran ni kidong buat jongki Matthias atpuar kandreu Krishu kum Moses ubalayab aslam udah lagi sendran ni kidong buat jongku Yohanes kendai atpra kumjuru upol ubadei na torsos udai usendran jong uga melihat no hikai uba kraw kikama pastor arpu arlai kisendran ki bedai ber unu hikai katau ya gajing long bakerpang jong ki lamba kawai gajing kwa ni gajing trang ka baong hikai yangi kamdon ka gajing small mo ni gajing sung kendela kata kapon kisendran jong jisu ki jisu barbor ba ulai syakajing dwai deku bat compare kila ong ya uha kawai ngapor ko try to hikai yangi bandwai kumba uyo nisru hikai yagi sendran jung Lucas kalenang kabakharwai kisendran hangni ki kwalang kumlu ki kwalang matip kumlu bandwai te kumta ujisu la hikai yagi karukom bandwai hakit kat kaba hado saw ul ong te haki hapa pitwai to ong ko kaba chingi upahap neng long makoi ka kerteng jome wan ka hima jome ha ka kndoro ko bahap deng to ai ni hala ka si ka jeng bam juni ka bapiang to ma pro yangi ki pop juni ko bangi ro ni ma ya paro ki bala sneu ni nei te smar ni na ka basneu uji su na ai ya kini ka kom jing do ai ki sendan kom ju ro hangi we pe paro ba ka kat ka basan do pra ula ai ya ka pashi ni ka jingpin stream ba ka jingmo jang jing dwai ba kum juru ha kit khat ka khandai ri shpau lai sha ka proper kum ka jing kai ni ka jing lam ti ba lo te ha ki ngaro o ha pi to pa te on sa ai pi to what depends a sham to te on sa pli na ba paru wa pa du priang ba char ba wat u sham ba di uta ba tik on sa pli ha pi sa ka wai pat ka pashi ha kit khat ka ba karwai haduk khalai ula ai ha kador jang ka jingkli ba ha kadikhat ka ba khalai ul ong te haki ka ba kanu tam ba ukpa jong phi upahap deng un ai sim khul ha kita ki papan na u atli ka kam ka ba yeng scam deng ka wei pat ha ka nongrin ne ka probab kum ka jingelam niti ha ka benta jong ka jingkren ka ba pen ya ka jing ya AA ka thau ya ka jing pteng jong ka hukum ka boong tunang pan tunang wat tunang tet kata kalong ka bangi ha bandwai mala ka por kumba ka jing patai lamba ka parshi ha ka khat ka pasan do pra nim dei bando jing kerman ha ka jing dwai ki rukom jing dwai bala ai hingi pusan ha ka parshi bat ko ngo e ka nongren ni ka probab kum ka jing lam ninti tunang ya dwai pa di ka jing dwai jung pi on chupa